ka kubor na po Malaysia lai thu bada ke JCB da kitang bad boldesa la pelaj em ya ki ar prajar ngot ki breu ki badan ha kisnang ha po kari Malaysia hadien maka jing slai om kelawan keta akite ka ari pala maka ne jing jia kala jiamen ndre buna Januari usnam arja arwe balai thu ru kumba sangot ki breu kala yap ki basha masa po kisnang Johor ka baha pa kata kari Malaysia. Batsa kawai par ka khubor ka balami na po kari Bulgaria ka badan ha po Europe lai thu badagi hajar ngot ki reunion Catholic klemi akate ka wa ba ka badan ha kate ka nong ba ha po kari Bulgaria banyaro penan buram utrai jisu bat kumjuru banya lekmen sobhana mentakaniam hadi wal hadien baka sarkar Bulgaria kalakhang persya ki breu bakin mi shabar hadien joka jing sapriang chu ne khunyang chu pang covid khat khandai ubat thmai bala sapriang ha po kari Bulgaria. Te takan ni khubor mata ka janmi in sai syam biang pat bat phi baro ha ka wei ka video ka ban sawan.